U Sanjay Kapoor, uba dei u tnga barim jong ka actress ba pawnam jong ki Bollywood ha ki por mynshuwa, ka Karisma Kapoor, u la ïap kyndit ha nongbah London jong ka UK, katba u dang ïalehkai polo, kaba ka la jia ha ka 12 tarik mynta u bnai. La ïathuh ba katba dang shongkulai ha ka por ba dang ïalehkai polo, u la wan her kynsan u ngap bad u la rung ha ka shyntur jong u, bad kumta u la ïoh kum nguid ïa u ngap bad u la khlad noh ha shen na ka daw ka jingkyndeh ka shadem. Une u tnga barim jong ka Karisma uba la 53 snem ka rta, u la ïapoikha bad ka Karisma Kapoor ha u snem 2003, bad ki don arngut ki khun, ka Samaira bad u Kiaan. Hynrei ha u snem 2014 ki la ïa pyllait san shyieng noh, bad la pynkut ïa ka jingïapyllait ha ïing kashari ha u snem 2016. Bad ka ïing kashari ka la aiti ïa ki khun ba kan ri ka Karisma, bad ka la ailad ruh ïa u Sanjay ba un leit jngoh ïa la ki khun. Ki doktor ki la ïathuh ba ka jingkum nguid ïa u ngap namar ba uta u ngap u don ïa ka bih, ha kaba u la kynthah u ngap ïa ki bynta ba shapoh jong ka met u briew. Tang kine ki video ba lyngkot, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video kiba kum kine.